kubor nakaslem jong unongsan hima. Ki nong sancha shnong jong kashnong nong umsur Southwest Khasi Hills District lembat kaseng samla shnong nong umsur kilapan pawe ke jing sngosi ke bakra bat pendamjur UMDC ke nongkram constituency halor ke jing keno jong ui orang ba shnong nong umsur ba dema u bala ajaka ki nong Bangladesh barwan sawai bat sa hapo ke shnong nong umsur katkum ke kerwo khubor bala pha daka isi jong ke shnong nong umsur ringkat kaseng samla shnong kilay thu bahadian ba kilay iya kilat pathai khubor halor ke jing keno utu UMDC orang ba shnong ke nong umsur ulalum kerki ya kejingalang haka khatlai dari unai tung arjar pesau banyak chong perkhat bat wat ya kejing shisha halor kate kejing keno bat hadin bakilaya wat kila syam bakejing keno UMDC ke nongkram constituency kalong ke bamdan nong rim ai bat kila ban pauru bakashnong kan jin dala kemen lada uta UMDC unwan hi dala die ban pen shisha hakmat ki pat ba ue uta unong Bangladesh hangno ushong bat meno ulawan ban shong shnong hanong umsur kumta na kalyang kashnong nong umsur kapenram jori UMDC ke nongkram constituency bat kila pen pauru baka jingkran jong u kadai tangban penbut nam ya urang ba shnong bat ya kashnong barok kawai na kaliang jong ki nong senchar shnong jong ka nong umsur ngidon hangne urang ba shnong u presiden jong ka seng samla jong ka nong umsur lembat ka isi hi barok kawai mentakasi haka khatlai tarik urang basnong dala dehi ulalum kerki halor ka khubor kabalami haka khat ar tarik jong benai Julai ar hajar ar pusau halor ka jingkeno jong uwei UMDC ba urang basnong jong kanong umsur dala dehi ula ailat ya ki khar Bangladesh banwan syong wansa hapo kasnong nong umsur kumta kerki na kalyang urang basnong menta kasni ulalum ya ke isi lambat ki samla snong banya perkhat banwat ya ke jing shisha halor kane ke jing keno kabami ha kane ka social media bala keno dauni UMDC hadin bangilawat ngisyam baka jing keno ka jong u kalong ka bom don nongrim ai ro kane kalong tang ka jing penbut nam ya orang basnong bat ya ka snong hi parokwe kumta nakaleng jongi kum kasnong hi barokwe ngin jin dala kemen lada uni UMDC uba lambor malnyang unwan dala de ban pensisa hakmat ki padba uei uta ukhar Bangladesh hangno usong bat menno ulawan bansong senong ha kani kasnong jongi hanong umsur kumtana kalyang kasnong nong umsur ni penpau ya kejing sosi ba kejing penrem jur ya kejing keren lapla jong uni urang ba ngisim ba kejing keren jong u kalong kejing keren khonlung khna tang ban penjab burom ya urang ba snong jongi bat ya kasnong hi barokawai